ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki surok hapo kasor nongston ha ka khatsan terik urumpang arajar arpuwei kila kenja namar ka jingduna jong kikali ki bayat na ka jingkhot penlong jingyaki ka basaw pupra kanta da kamikhalya Joint Action Committee of Commercial Vehicles nakaliang jong unonglum kubor ka Batisi TV ula sakhi babon ki surok hapo kasor nongston kila kenja hanrei laitno tangkat to kat neteli ki kali jong ki reu shimet ki bayat ban lait don kam shikikam ki bakerke bat ki bamla satya ban kiar shosho dalap ru ba bon ni ki dukan ki badan hapo upur usam jong ka sor nongston kila khang khardep hakani ka sngi kum ka jing ai jing kershan ya ka jing dawa jong kani ka seng ki trai bat ki nongnya kali kamai habaro kawai ka jela